Pynkylla na ka ktien phareng sha ka ktien Khasi. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban like, share and subscribe ïa kane ka channel. Wat nym klet ruh ban peit step by step. Ale ngin ïa peit ïa kane ka jinghikai. Why we give up? Why we give up? Balei ngi kynran dien? Balei ngi kynran dien? We give up because no one support us. We give up because no one support us. Ngi kynran dien namar ym don mano mano ba kyrshan ïa ngi. Why do people not support you even if you support them? Why do people not support you even if you support them? Balei ki briew kim kyrshan ïa phi wat lada phi kyrshan ïa ki? When people don't support you, what is your opinion? What people don't support you, what is your opinion? Haba ki briew kim kyrshan ïa phi, kaei ka jingsngew jong phi? You can't please everyone in life. You can't please everyone in life. Phim lah ban pynsngewbha ïa baroh ha ka jingim jong phi. Focus on what you want to achieve. Focus on what you want to achieve. Pynleit jingmut ha kaei kaba phi kwah ban jop. You can do this without their support. You can do this without their support. Phi lah ban leh ïa kane khlem ka jingkyrshan ka jong ki. Anything is possible if you believe in yourself and work hard. Anything is possible if you believe in yourself and work hard. Kano kano ka lah ban long lada phi ngeit ha lade bad trei shitom. When people don't support what you are doing, when people don't support what you are doing. Haba ki briew kim kyrshan ïa kaei kaba phi leh. Sometimes they just don't understand why you do what you do. Sometimes they just don't understand why you do what you do. Teng teng kim sngewthuh balei phi leh kaei phi leh. Why we lose hope? Why we lose hope? Balei ngi duh jingkyrmen? Balei ngi duh jingkyrmen? What happens when you lose hope? What happens when you lose hope? Kaei kaban jia haba phi duh jingkyrmen? What to do when you lose hope? What to do when you lose hope? Kaei ba phin leh haba phi duh jingkyrmen? Realize you are not alone. Realize you are not alone. Sngewthuh ba phim long marwei. Speak to someone about your feelings. Speak to someone about your feelings. Kren ïano ïano shaphang ka jingsngew jong phi. Never lose hope, never give up. Fight for your dreams. Never lose hope, never give up. Fight for your dreams. Wat duh jingkyrmen, wat kynran dien, ïaleh ïa ka jingthmu jong phi. If you want to be strong, Learn how to fight alone. If you want to be strong, learn how to fight alone. Lada phi kwah ban long kiba khlaiñ, nang kumno ban ïaleh marwei. Struggle now, enjoy later. Struggle now, enjoy later. Pynshitom mynta, sa lehkmen hadien. Hope everything is fine. Hope everything is fine. Kyrmen kiei kiei baroh kin long kiba biang. Don't force someone to make time for you. Don't force someone to make time for you. Wat pynbor ïano ïano ban pynlait por na ka bynta jong phi.